Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Presiden jong kari India ka Draupadi Murmu ne ka sngi hagajing le yuk kejat jong ka sha mau plang kalalit ban yuk kejat ya ka Khasi Heritage Village ka badan ha mau plang ya ka Presiden Draupadi Murmu la senran lang do menteri rangba ka jela ukondet ke sangma ki arngut ki sembut menteri rangba uba Presiden tensong uba snia pahalang dhar ka kong amperin lingdo baruba poling do haringkat ki MDC jong ka KHADC Kibala priang sungobha yaki bat batay ya ka Presiden halor ka riti ka dustur jong kajat ben rio. Hagani kisngi ki Longkmie na kongthong kila Pynsngew haka ya ka jingrwa Ïawbei. In the field. So I request them to show how we are doing.